Naka jinge kemen ki pajba ka than den bat kwe ki shnong ki badon kamban ya lengba ka surok na nongpo sha den lese ke ne video ka bala sapriang bha ki social media khamtam ha ki WhatsApp status jong ki pajba ki badon na ka than kan kta bha ya ka longkaman jong ka jingpatni ya ka jingjurip u MLA ka nongpo constituency rengkat ki officer ka tanat PWD ba ka jingtrei ka long ka baya chachat ha ke ne video layu iba armut ki breu ki la shukho daga khti ya ka rong kabla siang ha ka wei ne ki benta ka ne ka surang om laban tip tikna kadai ki bala ring dur menno henry menta ka janmet kala saphriang bha ka ne ka video kabla pha ro shangi kane ka surok kadai ka surok ka ki pai ba ki la slam bha banyo bat kabala bat por ru dagi bun snem kabal poi hodu put ba ka wei ka long kemi ka lai ban sha thangan hakmat ka slam trikam jong sarkar han nong ba shalong om ba kan tho halor ka jing trei ne ka jing yaj be ka kam henry ban pen bahaya ka jing trei kalong ka badon kam na ka benta ka bit ka piang jong pai ba ada nyolong dah oh đây kok bat arngut non hot tu ya awan ini yang satu terpau tu apa yang lain lah ada waduk korong mana dek nang ani baru aku ini lawai kata kasar kemudian